Ubak Lawrence Nongrum ubadai unong ilam jong ke parti UDP bat ubat kum General Secretary ke UDP Hari Boy manta kasi harangkat kiwei bat kinong kesyan ula pentikna bakila de ban yasokno bat ke NPP kabadai hadin ba dangshen kilami na ke UDP ban kesyan ya ke kong Magdalene Saukume Maulong kaban ya kun menta na ke NPP na Nongpo constituency. Habakren mentagasngi bat kinong thok kubor uba Lawrence Nongrum ulaong ba ka parti NPP katikna ban job habaro santeligi constituency Hari Boy namar ki pajba kilong ki bastan bat ki la ru ban saki ba ki babon ki isu jong gejela ki baladang sateng labon snem lala ban pendap hapo ke jingelam jong ukon rat ki sangma bat keseng NPP hi baro kowe shusho ula pensyairu baha ka baidei ban ke jinglek penyeso jong u lembat kwe pat ki para nongelam syaka parti NPP kalong ban yo ya ke jingkela jong ke nongpo constituency namar ka de ke download jong ke district balada ka download jong ke district ke kiu bat itnat ki constituency ki badon ha saudong ru kin ye kiu lang to kumba ngila tipai ba manaka khanyo tarik bunai ba ar ngila resign naka parti UDP but menin kasngi kata ka ar po ar tarik bunai ba ar ngila join syaka parti NPP kumba ngila ya rai ha kate kasngi ha khanyo tarik bunai ba ar da ka we ka jimut ka jing perkat bangin Krisyan ya i kong Magdalene S Maulong bat hadin ka jing rai jong i ba in panyeso syaka parti NPP ngi na kaliang ki nong tre jong ka UDP ki wala de resign na ka parti UDP hapo ka Riboy district ru ngilaya runglang bat i menin kasni ka ar tarik unai ba ar ngi kwa ru ban ai ka jing sungo ka bakarpang ya i chief minister badan borom jongi i Sir Conrad Kongkal Sangma i bala pediang sungo bahaya ngi ki parlok na ka parti UDP menin hapo shillong bat kumjuru ngi ai ka jing sungo ka bakarpang ya i Deputy Chief Minister jungi i ba Preston Tensong i bala pediang sumbai ngi menin berkumjuru i State President jungi i Dr. WR Kharluki ngi penpauru kajing sungu ke ba hadu kata-kata yakine kinong ilam hadin ba ngila pelong ya ka meeting menin kila dep declare sendan ru ba ya ka tiket NPP napo kanongpo constituency ngila pentikna ya ikong Magdalene S Maulong adin jong kane kajing panyeso bat ke NPP na kaliang jongi ki riurang ba hapo ka parti NPP ngikwa ban pau ba ya ka daw balay bangi lek ban panyeso yalade syakane ka parti ka bahakmat ne kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre sutom jong ka MDA government hapo kajing yalam jong isar Conrad Kongkal Sangma ngi iba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but na kaliang chief minister ila persangkat bala banweng no yakine ki jing kata kade ka bakmat ka ba kalong ba hadin bangila ya perkat ba but hadin bangila yu i yaki kenrum kenram jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi kumba house nem Ar-Hajar Ar-Pulai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kadai kata ka bangi angnut bahado kata but habangi krempat ya ka Riboy district ngi i bahapo kine ki santeli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job ya ki sunset na po Riboy district tanamar kata na kaliang jungi kinong Krisyan jong ki UDP ru ngila panyeso ba ka NPP da ka way ka jimur ka jing perkat bahaba ka NPP ka kan job sunset na po Riboy district ka NPP kum ka parti but ka government kan phai khmat ru sya ka Riboy district but khamtam lele kan phai khmat sya ka Nongpo constituency ka bangi ngi angnut banwan ra ka jingkela po ka them Riboy ada ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Riboy district komno ngila ban penkela ya ki way pat ki jaka tena kaliang jongi ngikwa ba ngin ya tre sutom ngin penjob ya ikong Magdalene S Maulong na ka NPP hapo Nongpo constituency but ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP
kan don hapok kan ke constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan paitlam yangi bat kum juru ka party kan paitlam yangi ban weng ya ke jing ka bangi kum ki nong song snong jong ka dong bat ka than ngimat hapok ka nong po constituency ko bless you.